Ka dei ïa u ban man khraw, bad ka dei ïa nga ban man rit. Ka dei ïa u Jisu ban nang khraw, bad ka dei ïa ngi ban nang man rit. Kane ka dei kaba kongsan haduh katta katta. Phi, ka jinglong jingim jong ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta leh ka long ba ngi long ki briew kiba sngewtynnat bad kiba thrang bad kiba kwah eh ban long ha khmat, ban long ha khmat. Lane ngi kwah eh ïa kane kawei ka jinglong ba kata ka long ka nam ka burom. Ngi kwah ïoh nam ha kiba bun lei ki bynta. Ngi lah ban don ka degree, ngi lah ban don ka jingstad, ngi lah ban don ka jingshemphang. Lada ngi pynkhraw ïa lade ban ïa kaba pynkhraw ïa u Khrist, kam myntoi ïa u em. Myntoi. Tangda u Ïoannis u ong kumno? Phi baroh phi ïa bud ïa nga baroh shi katta. Hynrei nga pat namar nga wan don phla shaphang jong u, bad haba u la wan ba la pyndep ïa ka kam kaba la phah ïa nga, u ong, ka mynsiem jong nga ka kmen mynta namar balei la pyndep ïa ka. La pyndep ïa kata ka kam. Te nga dei man rit noh. Ki briew, donkam ki briew kin ym tip shuh shaphang jong nga. Ki briew kin ym kren shuh shaphang jong nga. Namar ki synran ki kren shaphang jong u ba u la pynbaptis. No? U la wan ban phla shaphang jong u. La biang kato. Sangeh noh ban kren shaphang jong nga. Sangeh noh ban ïathuh shaphang ka jingbaptis ka jong nga. Namar u la wan uta uba nga ïalap ba kham khraw ban ïa kaba nga dei. Ïa ban ïa kaba nga hikai. Ha ka Gospel Mathaios u ong ba un pynbaptis ïa phi da ka ding bad u Mynsiem Bakhuid. Dei tang dei ba ïohi ha ka Gospel jong Mathaios. U ong kham khraw ban ïa nga ba wat tang ban law ki ksai juti jong u ngam bit. Phi, ka ban law ksai juti u ong u Ïoannis ha ka Gospel jong Mathaios ka dei ka kam kaba rit kaba poh tam eh. Kaba tang u shakri lane tang u mraw jong u kynrad uba shakri hapoh ka ïing uba dei ban leh kata ka kam. Ïoannis u ong wat tang ban law ki ksai juti jong u nga ngam bit. Nga ngam bit. Ka mut u pyni lade ba um long ei ei u em. Ban ïanujor bad uta uba u ïalap bad uta uba u uta. Te dei namar kane ka daw hangne ha kane ka bynta pdeng. Ki jingkren ki jong u Ïoannis bad ki synran ki jong u. Ki synran ki jong u ki sdang ban kyntiew ïa u Ïoannis. Ban rah ïa u Ïoannis ïa kaei kaba u la leh. U Ïoannis u ong em. Em, kam dei ïa nga ban long kumta. Ka dei ïa nga ba ngan nang rit. Ka dei ïa u Jisu un nang khraw, un nang khraw, un nang man khraw, un nang roi ka jingtip shaphang jong u. Ka jinglong jingim jong ngi kum ki bangeit. Bun sien ngi pynkhraw ïa lade. Bun sien ngi pynkhraw ïa ka jingstad kaba ngi don. Ka degree kaba ngi don. Lada ngim buh ïa u Khrist ha khmat, ngi buh ïa lade ha khmat, kam myntoi ïa u em. Kata ka dei ba ngi juban ïa ki. Ka donkam ïa ka degree ban don khnang ba nga lah ban ïalam kham bha ïa ka balang. Ka jingmut jong nga ka long ba, hooid donkam ïa ka jingpule, donkam ka degree, tang ba ym dei ka degree ha khmat, donkam ïa u Khrist ha khmat, donkam ïa u Khrist ha khmat. Khrist dei ban long ha shuwa, kumba leh u Ïoannis. U Ïoannis la pawnam ha khmat jong ki briew baroh khoit. U la pynbaptis, ki briew baroh khoit ki kren shaphang jong u. Kaei kaba u la leh, kumno ki briew ki la wan sha u Ïoannis ban shah pynbaptis. Haba ki wan sha u Ïoannis, u Ïoannis u long kum uwei na pdeng kita ki briew kiba don nam. Ma u pynbaptis ïa ki haba ki kylla ka mut na ki pop ki jong ki. U la pawnam haduh katta katta. U ong em, naduh ba u Jisu u la wan nga ngam dei ban nang khraw ma nga, nga dei ban nang man rit, u Jisu u dei ban nang man khraw. U Jisu u dei ban nang ïoh ïa ka nam, u Jisu u dei ban nang ïoh ïa ka burom, u Jisu u dei ban nang roi ha ka jingkren, ha ka jingkhana ka jong ngi, u ong ki synran, nga ka jingshisha phim dei shuh ban kren shaphang jong nga, dei ban kren shaphang jong u. Dei ban tip shaphang jong u Jisu, dei ban tip shaphang jong nga nadien lane shakhmat. Namar nga nga dei ban nang man rit, u Jisu u dei ban nang khraw. Phi, katba nang tip ïa ka ktien jong U Blei dei. Katba ngi dang tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Katba ngi dang pule ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u dei ban nang khraw, ngi dei ban nang rit. Kata ka dei ka jingim jong ki bangeit ha Khrist Jisu. Ngi pat mynta, kat nang tip ïa ka ktien jong U Blei nang sngew kum utu u boss ta. Kat nang tip ïa ka ktien jong U Blei ngi sngew kumba ngi la tip, ngi la long lut na dong sha dong, la poi sha ka kyrdan jong ka jinglong Blei ruh. Kam dei ban long kumta. Kam dei ban long kumta. Namar nga dang leh study ïa ka servant leadership, mo, ka jinglong ki nongïalam kum kita ki shakri. Nga dang pynleit jingmut bha ïa kane ha kine ki sngi kiba mynta. Sngewthuh ba ka jinglong nongïalam kam dei than eh ïa ka nam, ïa ka burom, ïa ka kyrdan kaba ki don, dei ka mynsiem jong ka jingshakri. Te kata u Jisu u ong, ngam shym la wan ba kin shakri ïa nga, hynrei nga wan ba ngan shakri ïa ki. Kata ba ka mut ba ki para bangeit kin shu ïaleh katba mon pat. Kata ka mut pat ba ki bangeit kin shu ïaleh katba mon ïa kita ki briew kiba trei ïa ka kam jong U Blei. Lane ïa ki nongïalam ki jong ki kin leh, kam dei kata. Kam dei kata. Peit ïa u Jisu, u wan ban shakri, namar ki briew kim lah ban leh katba mon ïa u Jisu. Kim ju leh katba mon ïa u Jisu. Ka don ka por ba u Jisu u sneng tyngeh. Ka don ka por ba u kren ïa ki da kaba jem. Ka don ka por kaba u hikai ïa ki. Ka don ka por ba u sngewlok ïa ki. Ka don ka por ba u ai tyngeh ruh ïa ki haba ki leh ïa ki, ïa ki ba bakla. Te kata ba hap ban sngewthuh ïa kane kawei. Ka mynsiem jong ka jingshakri kane kaba donkam ba u Ïoannis u ong ne, ka dei kata ka mynsiem jong ka jingshakri kaba pynlong ïa u ong, nga dei ma nga ban nang man rit, u dei u Jisu ban nang khraw. Phi dei ban ïakren shaphang u Jisu. Phi dei ban ïapyrta lane ban ïathuh shaphang u Jisu nadien shakhmat, ym dei ban ïathuh shaphang jong nga. Ym dei ban ïathuh shaphang jong nga. Te kata u sa ai da ka nuksa ïa ka jingim, u ong ba u wan ban pynkhreh ïa kata ka lynti jong U Trai. Um dei uta u Messiah, um dei uta u Khrist, u dei tang u nongpynkhreh. Khraw une uba wan, ne khraw une uba pynkhreh na? U khraw uta uba wan, u khraw uta u Messiah. Ma u Messiah u dei uta uba la sleh jong U Blei. U khraw ma u ban une uba wan pynkhreh. Wan pynkhreh dei shu wan ban ïathuh, o, u don uta uban sa wan. Ba uta uba wan u dei uba kham khraw ban ïoh. Ne sa u ong ba da kane ka nuksa nga dei barit. Nga dei tang u nongpynkhreh. Uta uba wan nadien jong nga u dei uba kham khraw ban ïa. Te kine ki synran jong u Ïoannis ba ki sngewsih pynban. Namar ki i ba kin sa duh nam noh, duh burom noh. Ki la ïa bud ïa u Ïoannis ba kata. U Ïoannis u ong, ïa nga kam dei ka jingsngewsih namar ba U Jisu u la pawnam. Ki ong, ki ïathuh shaphang U Jisu, ki ong, une u la pynbaptis shatai sha shiliang. Te une u la pynbaptis shatai shiliang. Hooid, jingshah me, me kren shaphang jong u. Ha ka jingshah u dei ban kren shaphang jong me. Hynrei pynban ma u u ïoh nam pynban ïa lade. Ba ki briew baroh khoit ki leit mynta sha u. U Ïoannis u ong, em, kam dei ban long kumta. Kam dei ban long kumta. Namar nga wan pynkhreh shaphang jong u. Bad haba, no? Haba u la nang kiew nam, haba u la nang ïoh burom, haba u la nang roi, u ong, ka dei ka jingkmen ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka jong nga. Phi, ka jingim Khristan kaba shisha, ne? Ka dei haba ngi kum kiba ngeit ngi la nang ban pyndon burom, ban ai nam, ban ai burom ïa U Khrist Jisu. Kata ka dei ka jingim Khristan kaba shisha. Ha kiei kiei baroh ban ai nam, ai burom ïa U Khrist Jisu. Bunsien ha ka jinglong jingim jong ngi, nga shu rah kine kum ka jingphalang, ba, na kane ka jingpyrkhat jong u Ïoannis ruh. Bunsien ha ka jinglong jingim ka jong ngi, haba la koit la khiah, o, doktor, doktor, ka hospital kumta. Hynrei ngi klet noh, ngi klet noh ïa U Blei uba ïaid lyngba jong ngi. Ngi klet noh ïa U Blei uba btin lynti ïa ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Ha jingshisha, hooid, ngi lah ban ai nam, ka dei ba ngi la poi hato hospital, hynrei mano pat ba ïalam ïa phi te, mano ba phah ïa phi ban poi hato hospital? Hato ym dei ka jingïalam ka jong U Blei? Hato ym dei U Blei uba btin lynti? Kata ka dei ba ngi hap ban buh ha khmat, buh ïa U Blei ha khmat ha ka jingim ka jong ngi. Te ka daw, u ai shuh sa ka dei ka nuksa kaba ar kaba u ai u Ïoannis, u ong ba u nongleit kurim bad uta u paralok jong u. Haba u nongleit kurim la poi ha ka ïing jong ka jong u shong kurim, ïa u paralok ka dei tang ka jingkmen ban ïa phai noh sha ïing, la dep ka kam te. Te ka daw u Ïoannis u ong, nga ruh nga la pyndep ïa ka kam. Te ka daw ka jingkmen ka jong nga ka la dap kyrhai. Ngam kmen, ka jingkmen jong nga kam dei namar phi ïa bud ïa nga. Ka jingkmen jong nga kam dei namar ba phi ïa bud, phi long ki synran ki jong nga, u Ïoannis u ong kumta. Hynrei ka jingkmen ki jong nga ka long namar ba uta uba nga phla, uta uba nga ïathuh, uta u la nang man roi, uta u la nang khraw. Kata ka dei ka jingkmen ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad u Ïoannis haba u tip shaphang U Jisu Khrist ba u la nang khraw, ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong u Ïoannis. Kiba ngeit ha U Khrist Jisu ruh ngi. Hei, man ka por katba kiba ngeit ki nang san ha ka jingtip ïa U Khrist Jisu, ngi ngim dei ban sarong ïa ka jinglah ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban sarong ba U Khrist Jisu u la nang man khraw hapdeng jong kiba ngeit. U Khrist Jisu u la nang man roi ha ka jingim jong kiba ngeit. Kata ka dei ba kongsan bha ïa ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Khamtam eh ngi kum ki nongïalam. Barabor katba kiba ngeit ki nang san ha ka jingtip ïa U Khrist Jisu, ngi dei ban ainguh ïa U Blei. Ngi dei ban ïaroh ïa U Jisu Khrist ba u la nang san, u la nang khraw ha ka jingim jong kiba ngeit. Balei? Ka daw ka long namar kane ka dei ka nongrim. Phi peit ïa ka nongrim ka dkhot ba 29 bad 30. U ïathuh ong to namar U Jisu u long uta U Khrist, u long U Khun jong U Blei, uba dei hok ban ïoh ïa ka nam bad ïa ka burom. U dei tang ma u ba dei hok ban ïoh ïa ka nam bad ïa ka burom. Te ka daw ka jingthmu ïa ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit mynta hadien shakhmat ka long, to ngin pynkhraw ïa U Jisu. Ngin pynpaw, ngin kren shaphang ka kyrteng ka jong u. Ngin pynpaw ïa ka jingïeit, ïa ka jingbha, ïa ka jingsbun, ïa ka jingpynim kaba U Jisu u ai. Kata ka dei ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit nadien nangne shakhmat. Kam dei shaphang jong lade. Kam dei shaphang jong nga ba ngan kren, kam dei shaphang jong ngi ba ngin kren, kam dei shaphang ka jinglah bad ka jingbymlah ka jong ngi. Ka dei shaphang U Jisu uba la leh na ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Ïoannis. Kaba nga sngewtynnat ka dei ka mynsiem, ka mynsiem ka jingsngewrit kaba don hapoh u Ïoannis. Kam dei ïa nga ba ngan nang khraw, hynrei ka dei U Khrist ban nang khraw. Kam dei ïa nga ba ngan nang roi haba ki briew kin ïaroh shaphang jong nga, ka dei U Khrist ban shah ïaroh. Nga nang man rit noh katba ki sngi ki por ki nang wan. Ka jingeh ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta pat ka dei kane. Kaba ki bun sien hi ngi leh katba lah ban kyntiew nam ïa lade. Katba lah ban pynkiew sarong, pynkiew skong ïa lade. Bad katba lah hi ban rah ïa ka burom ka jong nga bad ka jong phi. Kata ka dei ka jingeh bad kiba bun ki Khristan. Kata ka daw nga kwah ban kyntu, nga poi ïa ta sha kaba kut, nga kwah ban kyntu lang ïa ka long to ngin pyrshang ïa kane ka jingim ka jong nga ka jong phi ka long, ngin pynduna noh shaphang ïa lade. Ngin pynduna noh shaphang ka jingpyrkhat ïa lade. Ngin pynduna noh shaphang ka jingpynkhraw ïa lade. Lane kata ka mynsiem ka jong ngi ban sngewkhraw ïa lade. Hynrei ba ngin nang pynrit ïa lade, U Khrist un nang khraw. Ngin ïa pyrkhat kham bun sien shaphang U Khrist Jisu. Ngin ïa pyrkhat kham bun sien shaphang ka jingpynkhraw ïa U Khrist Jisu. Ngin ïa pyrkhat barabor barabor shaphang ka jingim Bad ka jingngeit kaba ngi don ha Khrist Jisu ha ka jingïalam ka jingkñia jong u. Te ka daw ka jingkylli kaba ngi hap ban pyrkhat ïa lade kane ka dei ba nga kwah ba ngin buh ka long kumno ba ngin pynkylla ïa ka jingpyrkhat na nga sha u, na nga sha u. Kumno kein ngin leh ban pynkylla noh ïa kane ka jingpyrkhat na nga sha u, ka mut na nga, na kane ka jingim ka jong nga sha u Khrist Jisu. Ngi hap pynkylla ïa kane ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Ym dei shuh ma nga u Khrist. Te ka daw u Paul u ong, ym shuh ma nga u im, hynrei Khrist u im hapoh jong nga, sha ki nong Galatia u ong. Ym dei shuh ma nga u im. Kata dei mynsiem jong u Paul ba syriem ïa u Ïoannis Nongpynbaptis. Ym dei shuh ma nga, u Khrist u im hapoh jong nga. Ym dei shuh ka burom jong nga, ka burom ka jong u Khrist Jisu. Ym ma nga, hynrei u Khrist hapoh jong nga. Ka don ka jingwai ka ktien phareng ka ong, not, ka don ka jingwai ka ong, not I, but Christ in me. Kata ka dei ka jingwai ka ong, ym dei ma nga, hynrei u Khrist hapoh jong nga. Ka dei ka mynsiem jong kita ki briew kiba ithuh bad kiba tip ïa u Khrist Jisu ha ka jingim jong ki. Te u soh ba mih nangne, phin ïohi, don artylli u soh ba nga kwah ban buh haba ngi pynkhraw ïa u Khrist Jisu bad ngi pynrit ïa lade. Ym dei ba ong ba nga hap ban poi sha u pud ba ngam dei shuh namar ba u Khrist ba nang khraw, ngam dei shuh ban shakri ïa u Blei. Kam dei kata, hynrei ha ka jingshakri ka jong nga, ha ka jingim ka jong nga, ba jong phi ka dei ban pynkhraw beit ïa u Khrist Jisu, ym dei ïa nga. Bad kaba mih na une u soh, dei u soh ba mih na kane ka jingpynkhraw ïa u Khrist Jisu, phin ïohi artylli kiei kiei. Bynta ba nyngkong kan pynkmen ïa ka mynsiem. Katba phi dang lah ban pynkhraw ïa u Khrist Jisu, dei ka pynkmen ïa ka mynsiem. Ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga jong phi. Bad kaba ar, katba ngi dang lah pynkhraw ïa u Khrist Jisu, kan roi ka jingim mynsiem ka jong ngi. Kan roi ka jingim mynsiem. Phin nang khraw ha ka jingim mynsiem, phin nang san ha ka jingim mynsiem katba ngi dang pynkhraw ïa u Khrist Jisu. Dang phi kynmaw ïa u Jakob, dei para jong u Jisu, mo? Para jong u Jisu u kren ïa kine. U Blei u pynkhraw ïa kita kiba sngewrit. Dei, U Blei u pynkhraw ïa kita kiba sngewrit. Bad u ai ruh ka jingaiei ha kita kiba sngewrit. Te kata ka daw haba ngi kyntiew ïa u Khrist Jisu bad ngi pynrit ïa lade, u soh uba mih u dei ka jingkmen ka dap ha ka dohnud. Ym lei lei wat la da ki briew kim ïaroh shuh, ym lei lei wat la da ngam ïoh jingïaroh shuh, tangba u Khrist u la dang khraw, kata ka dei ba la biang. Kata ka dei jingkmen ka jong nga. Ym lei lei wat la da ki briew kin ong ïa nga, oh, i uba tlot bha. Ym lei lei, nga san ha ka jingim mynsiem, nga pynkhraw ïa u Khrist Jisu ban ïa pynkhraw ïa lade. Wanrah ka jingloi mynsiem. Te ka daw u Khrist u dei ba nang khraw, ngi dei ba nang man rit ha ka jingim ka jong ngi. Bad ai ba kane kan long ka motto jong ka jingim ka jong ngi, kum ki bangeit. Dei nangne shakhmat la ngi long ki rangbah, ki long ki samla ruh. Ka dei ban dei ka motto ka jong nga jong phi. U Khrist u dei ba nang khraw, nga dei ba nang rit. Kata ka dei ka jingpynshoi jong ka jingpyrkhat na ka Gospel Ïoannis, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 22 haduh kaba 20. To U Blei un nang kyrkhu ïa kine ki jingpuson. Bad kynmaw, wat nym klet, wat nym klet ïa kane, ka donkam bha. Bad kane kan ïarap shisha ïa ka jingim mynsiem jong nga jong phi ban dap bad jingkmen, ban roi ka jingim ka jong mynsiem, ka dei ba ngi pynkhraw ïa u Khrist Jisu ha ki bynta baroh.